The Shillong Heart Clinic welcomes Dr. Amethyst Bauman, consultant interventional cardiologist, formerly of Medanta, the Medicity. From preventive care to advanced cardiac procedures, your heart is in safe hands. Book now at 9863050899. Kidak jing kan at Um-Snam ke belas dang ha step jong khandai tri ulber arajar at punriu hadien ke jing pakhang ki jaj benriu garo yaki bamdai riulum ban tap kerteng ban yakon yak Elekshon MDC she GHADC ke bala lam ke jing mi paj bhor ki bamdai riulum ha kapor janmit ban pinkulmar ha chibinang kata da ke Thang yak Ophis ke Garo Students Union GSU bat pen praru yaki dukan ke ni ke jing kan at Um-Snam kala par shakiwe gi benta ka rilum Garo. Hakash pautari ulber arja arpun rio hapadang ki kenta curfew habaro ko ka West Garo Hills district la yojing tip ba arngot ki brio ki la yap na ka jingsiat ki pulet bat kamadian kani hakapor janmet la mi ka hukum na ka yeng kashari ka bakentat ya ka notification jong ka GHADC ka babu babaro ka biakon election MDC kin hapen biang ya ki sernot schedule tribe. Haswa ka siteng singi ka khatway tari ulber araja arpun rio ukonrot kes sang ma umentri rang ba ka jalla ula pentem bala Pynsangeh klambo por ya ka Elekshon MDC ka bala bu ban long hakash pautari ya yong araja arpun rio namar ka jing jorb ka jing kan an Sipor harian ka la sapriang ka video ka bapan iba ka Ophis ka National People's Party ka badan Tura kala Shah Thang Shushu laang baka jing kan at kala poy sa William Nagar haka bala dan ka jing pen pra ya ki dukan bat ki we ki kam ki bapan thot ya ka shong sok shong shngan Habatin, pej bahagi ki Shah plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batai ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka Shah plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka Shah plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko Office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya